Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Myntri ka Tnad Pule Puthi jong sarkar jela uba lakmen rembui hne kesngi kar foi terik no pra arajar arpo ulabu ya mau Nongrim naga benta bantai ya circuit house ha Amlarem subdivision Amlarem ha keju kapor uba lakmen rembui ulabu ru ya mau Nongrim bantai ya ke ying school thamai jong ka LP school ya kamang pisa ka balai klur arpsan lak nak benda bentai ka circuit house labai tengka nak Tnad PWD kadba nak benda bentai ya ka LP school labai pisa arpsan lak tengka nak ka border area fund She Pelsngi Manshwa Bau Chief Minister Unwan Nong Talang na Batay Kam College Henry Hari Katao cancel no but nilayo ban pelong ya kaneka program kajing pelong ya gini program kalong ba upay ba udah bersutu baka kamram jaga sarkar kalong ban yarap ya upay ba ka sarkar hapo kajing alam kontrak kisama kalong ka sarkar ka bapit ya ka baha kamiat jong upay ba umday tang hapo Amlarem solution Henry habaro kijaka jong ka state hibaro kawe nilayo yung sanction ng mata ka surok na highway hadu nong talang ban nilayo ya ka surok ka sanction na kabanta ka surok umlutkur klem kay nying ba sanction menshwa but ni kabangasok men kalong ba ka surok ko ng thamay ko ng rim kalong how no o benay January kin khot tendarno but ya ka process na kabanta ban alot ya ka te ka basa ka de highway highway na kabanta ka muplang hado meddo kalong ki layo ban sanction satang ban alot sau par klur kala sanction satang ban alot din baka daw kini baro ki kalong baka don ka sarkar ka badon ka chikikle na kabanta upay ba manta hapo ka naga sarkar nilakot ya ka view na kabanta bangin penmi ya ka youth policy na marba ka jitmu jong ni kung ka sarkar ka jitmu jong chief minister baro kumu chief minister kalong ba uway pa uway kuna samla uday bandon ka skill uday kuna samla uday bandon ka sap kumno ba un kantiu ya lade kama unla banjeng hala kijong kijat dem takadaw o chief minister ula pe kumno ba ingin kentiu ya kata dem takadaw ngi kumki kibriu teng ngi perkat ba kai ba ka sarkar kale na ong ipi kineusnem umnei basok tangba ladangi yo ya kinong yalam kiba biang kalong ba nginla na pagyay ya kika hapo ka constitution ngi arterik ubnay December arajar arpeo arterik unay December arajar arpeo lamba ka sports department kadeng atray nado kapor maar elterian hado menta kadeng kaway ni kiba hetam ke bangiyo nakamanta ka madan yele kay football playground hapo bakur khnay laktam ngiyo nakamanta ka te ka madan football po tambuli lightweight laktam ngiyo but nakamanta ka nega school hapo Amlarem ngiyo ya kaway ka basketball court lamba ka sports department hapo Amlarem but lamba ka boda area department ngiyo hapo sim jingsuk bakini baro kinibans na artarik kiyo ya ka ngiyo ka sanction ng takini lamba ka sports but lightweight kalami ka tandar ban khot ya kini ngimkwa ban shu legbu mau Nongrim ngimkwa ban shukren balengi ban bu mau Nongrim manta ya kane marteng bun ki mau Nongrim ki briu ki amba ki washuan bu tang ka mau Nongrim ki klet dai hakane ka sarkar jungi manta kay ka bang kron kay ka bangi rai kalong ngile kinang ba mangimkwa ba kalasay nasisigit ang kito kibasa ateng tamba naradong gijerwat hapo kisnong githaw lane kita kibomyabyang yakata ka sarkar mar nginle kumno den baka daw ngi kung gipayba ngidey banay ka ngidey masuthu baka ne ka sarkar kadon ki policy na kabanta ka jingbiyang bara na kabanta ng rep ngidon ki policy ka subdivision kamde kabat mai kade ke Amlarem Henry kadang bun ki jiduna tayakane ka circuit house kade
ba ngapan pa ne kam la ban ket ya kajing yaw ma coming one amban ubalong u GAD minister haka ju por bawlong u PWD minister building haka to por ba lengba ka ji yakren ulala ban sanction ya kane ka circuit house kajing don jong circuit house kadai ka way na gibenta ki ban pensuk ya ki officers lane ki way pat ki nongdon kam Barmadan kam sa submission jangi khnang ba kinyo ban pendep ya kakam. Den takadaw kane kadai kawe na kibadan kam. Ngangas ngaw kwen hado kata-kata bangilala ban penurlang ban ngangai scam ba hapo kajing kmi jongka piduli ba o kontraktor ba pentrai kene kakam unla ban pendep hapapor kababiang. Ka submission jangi kalong ko subdivision ba terku kadai ka wani subdivision kiba dan shibun kijing IA jong blay bat kadai ka kamram jong pi jong na kum binang song snong ba kum no bangin kentiu ya kayo kakot leng ba kijing ai jong blay ublay ula ai gi kwai ki tempel bangin thum kisan sar ki bangin thum leng ba jing tresh tom ki jong pi pilayo ban ot ya kita kiji ki jing tresh tom ki jompi ki government school ki bas newtam ki ba ngira isen a ban pe shwa bangan uong nga pus ya ka we ka ba ngalay pe ya ka school po nong talang bala sanction life san lap hakini brailior andalay shokay bat uong ki school ngira plan kam agire ban shna den takadaw ha unew snem o chief minister ka sarkar jongi kala shim ya karai ba arspa teli kiskor shispa klur kapisa ngin pelut na kabenta bang kentiu ya kiskul arspa teli kiskul common LP school hapo ka state ka jongi baro ka state bat ke upper primary school kum ke first phase ngin tan baha menta kakenti kentuk kembang nilai tip ya kisken telang kimupur ki khongla ki priskap bat kaptu katne balai ngikwa ban kentiu nomor ba mari yashim ti mengaku education minister ngala badan light liki ke jiduna ladangil bangin la ban streamline ya education kawe kade ka quality teachers dan takadaw ngila persyang lang bak ADB kabala train do lahaja san spatam kinahi kaya ng takas secondary school ngiran kam nakabenta ki LP ban pendek ya kini ki jingthong ng nahi kay ngakarmen skem bakan yai be kalaya shisha kanang bakini ki shalantem kinyai bat kabala lai kade ka ki jing school den takadaw ngaong ba nadu baseng ya ki school sarkar njo don ka sarkar ka klet ngaong yakini kinten namarba ki school sarkar kim don bot den takadaw kile klet ki brew yaki den takadaw ngasngaw kemen ba arspa teli ki school ka sarkar kala shim yakarai ba kinshna ka LP school live sanlap kawe upper primary south holap kawe kentup ndai tangki school kaba ke sarkar kan ai but furniture bat ying kemut kiba paka kane kadai ka jing ka kamram jong ka sarkar kaba ngin le khnang ba ngin pendit penbiang ya ka jingbit jingbiang ki khna school ki jongi pilatip baro kibalabun shaneru gelatip kibalayo ya ka scholarship kibalakio laispa sha banya kabade menshua kabaki yo menshua shpeu ka sanajar menta du sa peu sop sanajar kiyo kumba prahajar tam ki khna kiyo ya scholarship how no snem bakin yo banle school tangi na kale ba sarkar hapo ka jelam jong contract ke sangma ngiskeu ba kadei kawe ke jingker khu katham jangi kalang menta kum ka sarkar kumno how arjar afuar ngide ban sedang ya ka Shillong Engineering College arjar afuar ngide ban sedang ya ka Pathar Khma College arjar afuar ngide ban sedang ya ka Rongchen College
arya ban sedang ya ka science college po mau plang ka science college po Mahendra Kanch ngire ban sedang ya ka college of architecture hapo tura kini ki plan ki jongi na kamta ka ne ka jingbing jong ka state ka jongi dan tak daw ni na kalang kipaj ba ngire ban snuto ka ne ka sarkar ka don ka jingtmo na ka banta ka jingbing jong upaj ba haba ka sarkar ka tmo dan tak daw particularly ya konsila jongro ngai iba kade kawe na kibayo ya kerku kiba buntang sanction haga bisa ke balai keluar atusan lagi maka jaga tenar ulu kontak ke dengi ma nila ngiyo ke atur nyo prala ke nagling dengi kum office ikwa balai kan pala ban pendep ya kini ga building ke por ke bakam kloy nang ba kini ke building kan yo ban sekri ya kini ke thai sini haban pedang ya ki VIP ya ki sarkar bagi minister ban sini kenang bakin yo ban penan kami kini haban ra ya ke development ke bajur ke bon sekene ga than Amlarem jongfi bat ya ke ban yo jumto ya ki pai ba bro khoi to kene ke house kedon ribul ligi bedroom bat ke we ke VIP suite bat kedon ke dining room bat kitchen room nak betal ke ban set ya ta ki officer ban hang ni ban penun kami kene ga sar ni Tengah sungdai ban ai ke jing Pule pisa nak bentar ke jing Trisham ke jing pi ya ke ban let's do sedal hi ban ra ya ke ni ke pisa na ke bentar ban ra ya ke roi ke pa tiang hakan ni ke puar na sungdai ban ban nakaliang jing ke department pi kerpat ya pi ba kerja ya ke school pi bisna ya ke school makin snow ba ban trekang start kenang ba kanong ka school kan deploy kenang ba kanong ke jing mentoy ya ke kena school ba kanong ru ka jaka ka ba sok iki kena bakin shong bakin Pule bakin one school man kesni tingi i ba kidong ki school ki ba patungum ru umdon ke jaw slap ba kamnong ke i ka ba sok iki kena bakin mi ni yem bakin one school ringi scam ba anda ada kun ke school kan ban ra Sibon ke jingkar ku ya ki kena school iki no hikai kumju bat kumju ru iki kimi ki pa ka pa ede ke jong kun ke jong ki sipo ki school ki ngaru ngamdan i shoban ang hulai ngasudai ban ai ku blai lang ye ki baru ana mar ke jing tre lang ke jong pi na ban ta ban ra e ka roi ka pa ha ki than snong ke jong pi ban ngi scam baling ba ka department jingi ni nang la de si ya ka ban ai shu ke jing ka shan ba ke jing yarap i pi ke snam bi dang wan lingba ke jing Kersan buat kejong minister jungi. Sir, ka Amlarem secondary school, kade ka school kabangi ya kejing hikai, bat kabangi hikai ki kena dakaba ngimshem ya kabai school. Sir namar kata ki barakhat kibangi pulut kide na kasnang. Kumta sa sisien ni na kasnang ipaskap yapi. Bash ni don kam shibon ki jingerap na kaliang ki infrastructure bat ka academic rukumjo na kaliang ki geran ki ba pila wanra yang ya kene banta bagan yo ya kene sarkus house kene jaka kanong siya ka jingat ko na banta jungi kumjuro ka jingbo Nongrim ya ka school banta asngi katar kede ga we banta ka bakhautam ka banta ka Pule Puthi you so to ka Pule Puthi kede ga bakhmaktam kede badan kamtam na bro kiliang ada ngimdon ya kata ka Pule Puthi ada ngimnang banta ada ngimdon kata ki ke bro ka jingbe jingopol kalong ingin sadin le ka jingdon jing Pule Puthi ka jingdon jing school ka jing kiu jing school kan long kan man ra bun ba ki jingkalah ki lang salang